ban rakhe ka si kerpang jong ko lani ka World Water Day ha ka ktien Nongwei ka Office of Public Health and Engineering Department Government of Meghalaya kan penlong ki program beper ki bakan thup ya ki jinga kop ruai kop siau ka jinga kop dur komik na ka benta ki khna class 6 hado 10 bat ka team kalong a world united by water ka drawing competition na ka benta ki khna class 1 hado 5 bat ka team kalong water conservation in your community ka jinga kop AC Nagabanta ki khna class 11 but 12 but ka team kalong understanding the interconnectedness of water and peace. Kandondro sa kaway ka program kata kalong ka Office u Public Health and Engineering Department Government of Meghalaya ha ka jinga trilang but u District Sport Officer Riboy District Nokpo kan penlong ya ka jinga mare thong marathon ka ba san kilometer kata na do Indo Stadium Saiden Shado ka sha Indo Stadium umlang kanat. Ha ka arpuway tarik uluber arajar apusaw kaban sedang nado ndreu baje menstem kibala bani shimenta ha kani kajing mare thong kilong nado ki khna kan thei bat shinrang kumju ro ki temmen kisan kan thei bat shinrang ki khlong ha po shi posnam kin habon ra de bat ka sirnat si kha lani ka birth certificate baro kini kijing yakop an ai busket bat ka song pisa nagabanta ka jingtep ka bakham bania phone ha kini ki number pra nyo lai iwei pra lai ar pra iwei not but pra nyo khandai sau nyo san pra ar sau Kawai ka thuk thuk pulsar ka badon yo registration number AS khatsan ke RR lai iwe ka badang thumu ban hiar sa thain Guwahati kala leit ban tynrah yo divider obadon hasnong shangbangla Haribhoi district hadu bang Nongñiah jongkate ka thuk thuk ula khlad no Hashen bat ubashong hadin ulaman saujur katkum kitulong khubor balai olum katei ka jingjia ka basngusi kala jia ha ka por sau shiteng janmen bat masnyo jingtip halor katei ka jingjia ki por pulit kala hiar sa katei ka jaka bat kila penkit no yo Nongñiah sa civil hospital na ka banta ban le ya postmortem bat kumjur la penkit yo ba mansau sa civil hospital na ka banta ban ai ka jing sumar